khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Youth Council Mawshynrut Circle ha ka sngi ba ar jong ka taïew ka la leit ban jurip ïa ka Community Health Centre ha Riangdo, ha kaba la lap ïa shibun ki jingduna. U samla Losbingnel Lyngkhoi, President ka HYC, u la ong ba ha kane ka jingleit jurip na ka liang ka HYC ka lap ba ha kane ka CHC ym don ka ambulance kit dongpang kaba biang, ka um bam um dih, ka FRU, ki nurse ruh ki duna bha katkum ka jingdonkam hapoh kane ka jaka ai jingsumar ban ai ka jingshakri ïa u paidbah. Shuh shuh ki dawai dashin ruh ki duna bha, ha kaba kiba bun hap ban shu thied na shabar, kum ki dawai khyllung ruh kim biang. Ka investigation test ka biang, hynrei ki nongtest ha ka lab technician ym don. Ka rukom ai bam ïa ki nongthiah pang ruh ka duna bha. Ki la ong ruh ba ka jingbymbiang ki surok ha ki sub center, ka HYC ka kyntu ïa ka sorkar, khamtam ïa ka tnat ka koit ka khiah, bad kumjuh ruh ïa ka Kong Ampareen Lyngdoh kaba dei ka myntri ba dei peit, ba kan shim khia ha kaba ïadei bad kane ka CHC, ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong kane ka CHC, khnang ba kan lah ban ai ïa ka jingshakri kaba bha ïa u paidbah kumjuh. Ha kajuh ka por ka HYC ka la kyntu ruh ïa u nongmihkhmat jong ka thaiñ ba u dei ban shim khia ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Hadien ba ngi ïoh shibun ki jingjor, ki jingud, ki jingnam, ki liang ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawshynrut hi baroh kawei, ha ka dei bad ki jingduna namta jong ka CHC Riangdo. Hadien ba ngi ïohsngew ïa kita kiei kiei baroh ki jingud, jingnam jong ki paidbah, haba ki wan shim dawai, ki wan thiah pang hangne hapoh CHC Riangdo. Ngim lah ban shim kano kano comment, namar ba ngim shym pat lah ban ïakynduh namta kiba in charge, ki officer in charge ha kaba dei bad kane ka CHC. Ngi sngewkmen mynta sngi ngi ïoh ka lad ban wan ïakynduh markhmat bad i doctor in charge, i Doctor Waniang, ba peit in charge namta jong kane ka CHC Riangdo, Doctor Marbaniang, ba long in charge mynta ki kumba ïohsngew, kumba ïathuh ka long ba tang mynta tang ba shi bnai ei, ne in charge kum u officer namta jong kane ka CHC Riangdo. Ngi sngewkmen, ngi paw ruh ka jingai khublei namta jong i, pynlait por namta ban ïoh ban ïaphylliew jingmut ïa kiei kiei baroh ki jingeh, ki jingkhia namta jong kane ka CHC Riangdo, ka ban shakri kiba bun ki nongshong shnong kiba hap hapoh jong ka Mawshynrut CHC hi baroh kawei. Kumta hadien ba ngi twad jingmut bad haba ngi jurip jong ki khmat ngi lap ïa shibun jingdonkam kaba nyngkong eh kaba ngi ïohi. Haduh mynta kane ka CHC ka don tang kawei ka ambulance. Kumta ngi sngewthuh kaba shim jynjar haduh katta katta ba haba don tang kawei, tang ha kano ka jaka, ka area kaba heh, bad shibun bah ki nongshong shnong, tang ha kano jaka kiba tang kane kawei ka ambulance ba ki lah ban ai ka jingshakri kaba pura namta u paidbah. Te kumta kane ka dei kawei ka mat kaba ha khmat duh ka jingdonkam ba namta jong kane ka CHC hangne ha Riangdo. Nangta kaba ar, kaba ngi lap haba ngi rung ha ki kamra hapoh jong kane CHC hangne ha Riangdo ka long ka jingduna namta jong ka um bam um dih. Bad haba ngi twad jingmut kaei ka daw ka jingduna jong kane um bam um dih ka long ba kumba ngi ïohsngew ka jingïathuh jong kiba don hapoh jong office ka long, khamtam eh ha ka por tlang kumne ka dei ka jingrngat noh jong katei ka water supply, kaba hangtei ha lah ban ong ka tyllong um ka rngat noh, khamtam eh haba kum kine ki aïom kiba tyrkhong. Kumta ngi sngewthuh ha kaba dei bad kane ka bynta ka donkam ba ngin thaw lad thaw lynti da kawei pat ka bynta, khnang ba ngin lah ban ïoh ban pynbiang ïa ka um bam um dih ha baroh saw tylli ki aïom. Namar ngi sngewthuh kaba ka jingkren ka long khamtam ki dawai khunlung, hynrei ka dei tang kaba kham kongsan eh, hynrei ha baroh ki bynta ki dawai kaba kim shym la ïoh ki nongthiah pang bad kumjuh ruh ki nongwad dawai hapoh hospital. Nangta ka don ruh katto katne ka jingujor, ka jingud namta jong ki paidbah nongshong shnong hapoh jong ka Mawshynrut hi baroh kawei, ba ki jingpang shitom kiba tang malu mala la hap ban kit noh shabar. Lah ban ong ha kum ha Nongstoiñ lane ha Shillong. Haba ngi twad jingmut ha kaba dei bad kane bynta, bad haba ngi wan khmih wan jurip ha kane ka sngi ïa ka jinglong jingman jong kane ka CHC jong ngi hangne ha Riangdo, ngi lap ba tang ki daw kiba rit ki hap ban pynkit noh sha kiwei pat. Haba ngi wad ïa ka tynrai kaei ka daw ba hap leh kum kita, ngi shem ba namar ba ka jingbym don kita ki tiar ki ban test na bynta jong kita ki jingshitom. Kumta ngi sngewthuh ki doktor kim shym nud ban sumar, wat la hapdeng ka jingshitom kaba tang ka bym da jur than ruh, namar ba ki ong ba kim shym nud ban sumar namar ngi i ba ka long normal. Namar kim shym tip kano ka jingshitom kaba kumno, kumta i la hap ban phah sha kiwei pat. Kumta ngi sngewthuh namar kata ngi donkam mynta kaba ruh na bynta jong kine ki tiar test ba kin don noh hapoh jong kane CHC, khnang ba kin lah ban teh lakam ïa kita ki jingshitom. Khamtam ngi tip ka sngi jong ngi mynta shibun ki shitom kiba lai phujaid, ba jia na kawei ka por sha kawei pat. Te khnang ba ngin lah ban teh lakam ïa kine kiei kiei ruh, ngi donkam mynta na bynta jong kine tiar test kiba biang, khnang ba ngin lah ban ïoh ka jingsumar kaba thikna hangne hapoh CHC. Nangta ngi i ruh i don shibun ka jingduna, ka jingtkoh ha rukom treikam. Te namar ka jingduna ruh naduh ki staff nurse ki ban trei hapoh jong kane ka CHC. Kumta ïa kane bynta ruh ngi kyntu ïa ka department sngewbha ban pynbiang katkum ka jingdonkam na ka bynta jong ka por. Ngi ïohsngew ruh ka jingud na bynta jong ki paidbah ha kaba dei bad ka jingbym treikam kita ki smart card. Lane ki bym shym la ïoh na bynta jong kita smart card. Kumta ngi sngewthuh haba ngi rung ha kane jaka, hapoh kane office, namar ba teng teng kine nongtrei na bynta smart card ki hap ban leit ruh sha ki field. Teng teng ki bym shym ïakynduh briew. Te namar kata kyntu ïa ki paidbah, khamtam eh kum ïohsngew ïa i doktor mynta, ka long ba khamtam eh kiba donkam na bynta jong kane ka 9 tarik ka dei kawei na ki sngi kiba la pynbeit kyrpang ba ha kane ka sngi kaba dei ruh kawei na bynta ka sngi ban peit na bynta ki kynthei kiba armet. Kumta la kyntu ïa ki paidbah, katei ka sngi ka dei kawei ka sngi kaba buh kyrpang na bynta ki lah ban kham ïakynduh kyrpang ba ki nongtrei don beit ha baroh ki department.